Ki kubor ki babnia. Myntri Rangbahduh keri Narendra Modi. Ulapen pau yak benta ka bakongsan halor ki nong thau ki bala ban pen kalador ya keri India la ka long hapo keri bat wat shabari kumjo. Habapen pau hadian ke jingsam Khusnam ka beningkong jong ka National Creators Award ka bala long ha Bharat Mandapam ne kasnge ka nong ba Delhi. Myntri Rangbahduh keri ulapen pau halor ka bor ban thau bat ban ai ya ki nong muna jong ka jingyo ijngai. Ulakin tu ki nong thau bakin long penlong ya keri India ka bakiw ha baro ki liang la ka long ha ka kolshor ki jing pensa nam bat ki rukom im tin rai ki pen pau ha ka perthehi baro kwe. Ka sorkar kala rai ban penduna ya ki dor jong ki tindong jingshet. India, I create for the world.